Kamtam yang asimet ngasngo bayo u asam ulaban manipulate. Mo penban. Laban penkela kerteng dogum ni kumtai kita kijaka ibang ami. Te Henry ke basusi ke lomba akan ni ke sorkar ke pemerintah. Kat ni ke jingjang ampat yo sngo ampat i bagi kita ke nongalam jingkin sim khiala ni ken kren. Hello pursa. Te lada ki Briew ke berana ke sorkar ki sngo khia. Pitang gawe. Oleh si kalaban ka simpor ban penbe yu pursa. Dari tanggawi ke bangi ngi keren bar kamtam ka por bang tang long abeli kalau bam dei ban ktah ban penwet ïaki Briew ke jingi ke Shong Jaka Khap Pud ndei ban pen Triem hab ban pen sange mardori ke jing pen Triem na ka por ke Briew ke jing la ban pen sa tang ni dar ka don tang ka Shong su to ai ke jing pen be kan ya ka to ni ngim da so phe than na ngi so thu hi ya kabla mo so kordot mentala bon potli kisnem ngimna hi ban kmiti ban chidano menta shi sing henry ka bak so si kalong ya ka Shong suk jing ki Briew jing ru mshin la pe menta kita na uslur asam ban le hadukan ne te ngang so ba kamdon ka jinge bangin pendek lara ka sorkar ka don ni kamon ka bas kem ba ka don kamon ka bakhlani pe kai don gi besi ada ngimla namar bangi ngidon ya kata ka join kada mo kata ka dike problem ndai kata kam dei namar ki omba uni u SP ni dole u company na se uting sha transfer no sha asam kata kam dei ka excuse ya se ka pelong wat kita ki puli asam pelon bat sipai bat CRP bikin hap kimla ba chule ra ka bor ndi ka poi ban le ra ka bor teng le se ka por hikan batai mo ngangi bak asam ka numjit ba le kum takai kamu tambangi sngo thu bapin nyom daga bo ndege ai ke boro ka ja ka long namar ka jingle sing jong kinong nikmat jing ki badang ka sorka